step ngai play ya pibaro ke kerteng ke jong try bu no prim jeng Jesus Christ kani ke simburam yo Matthews apostol wengi ke mau kani ke singi yo ke gospel ke ku Matthews ke bakandai ke dekat ke bakandai ke katlai kidon arti ke bentai ke bakane ke gospel ke hikai yengi bat ke keren yengi iwe kawai ke bentai ke long bo Jesus ukhat yo Matthews ya bentre ke lingkha ke jong kumunong bu do jong senran bat kawai ke long ke jingkhot ke jong ya kinong pop Pak ya kani ke gospel kani ke sni ke keren nak minta jengi we bangin small tho ba yengi ru la khot kumjo kum khot yu Matthews endre ka we ka long ba ka shong hangi we hatungi kloi ne emban bot ya kata ka e ka bo jisu u khot na mar bo Matthews u de we na prang kinong khong khajana kum bangi small tho kat kum ka jing ong jong ki jiu ka long ba u nong khong khajana ki khain bo long we na prang kinong po ba kraw tam na mar ki ong ba kinong khong khajana ki jutu ya ka pisa jong ki pai ba kum ta ki ong bau day unong pop ubakra and the jisu jupe langi kapop jongi ka kraw ka no ndre habingi kloi ban ko ngu ya kamon ka jongu o kloi ban map yaki pop ki jongi baru khot yangi bangi nya trailang ringkat bat u hagani gesngi ka simburom ka jongi ya Matthews u apostol na kwa ban keren ning kong yangi kong ki kun samla ki papun ki para samla bangin small tho ba yangi ru la khot ko ba khot ya Matthews ingin snot ko bayangi kumbala ong hakajing puli kebening kong ka sithi u Paul apostol sa ki Ephesus u ong bangi di ban snot ko ikajing khot jangi da ka bangi pinrit ya ladi da ka bangi trade da ka jing snot e da ka jing e ba da ka ba jamnot ka ba snot ya ladi takmat ka jong blay namar bangi barok ngilong kita ka met ka jong ukris ni barok ngilong kita ki khot jong ka met ka jong ukris sapo jong ka balang kum tau jisu khot ingi ru ong to wan ban bod yanga bat ka song hangi iwe bangin pinrit ya ladi ya ka ban trade ya kakam ke jong u kam tam na bata ki para samaken mau bayangi barok la khot ya ke bentrei na ka bata kakam ke jong u yengi barok la khot u ong ba la don ki khot ban long kin apostol ye ki we ki nong thu lupa ye ki we ki nong lap ga gospel ki we pat ki nong sarai bat ki nong hikai barok yengi la khot we pi we ka we ke benta kam tam bangin nong kita ki nong ra ke gospel ke jong u Jesus Christ apreng jogi babun la keno kan liang ka bangi ngidon Kawai pat kebenta ka bahagani ka gospel ka hikai ka long bagi parasi ki yo ia bau Jisu ubam bar Matthews pat ki wei pat ki nongkrong u ki ong bo ubam pat ki nong pop andre u Jisu u ong omdei u ta ubam pang ubadan kami doktor andre u dei uta ubapang ubadan kami nong kerkia kumta sim lawan na kebenta jong andre u wan na kebenta jongi ki nong pop sekani ka perthai kumta ko mengi ki briu ngidon kam bangin snot ho laki pop jongi ki kraw kat nuru u Jisu u khot yengi na kabanta bengin tray ya ka kam ke jong u ken mau bu Jisu la khot yo Matthews bolong we na kinong krong khajna bu khot ru ya nga ba dia phi ya ka bengin tray na mata ka kam ke jong kum ta ha ba ke ni singi bangi ken mau ya ke ni ka jing khot ke jong Jisu yo Matthews ngen ken mau ba yangi baro la khot na ka banta ban tray ha ka kam ha ka bris awan ke jong u la ka nu ka benta ka bangi ngidon ngilong hiru kita kinong ra ka gospel ke jong Jisu Christ na maru ong ha ka gospel ke jong Matthews ka bebenta ka bakado sabon ki sabreng ong la ai happy ya ba pinlet benyalap ka gospel sakelang ka prothai ba kita ki bangej on saben baptis ya ki ha ka kerteng ka jong pa bat ka jong khun bat ka jong umen sem khoi kum ta bingi ken mau ka si ai bangi we ngin ken mau bangi penrut ya lade sya kata ka jing khot ka bo bleng khot yengi bangin long kita ki be tre lang ringkat ber kamon ka jong u to bleng ter khu ye pi baro na ka benta ka burom ka jong u amen